khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka bording ha Meghalaya ka lip man ka por. Congress ka kular ban ym duh bording ha nongkyndong ne ha sor. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka five star Meghalaya. Vote for your five star Meghalaya. Vote for Congress. Khmat yong i, u ïa sait, u ïa chna ïa kata ka aiñ, kata ka nongrim ka toh ïa ka jaitbru yong i, haitai hapoh yung dorbar thaw aiñ. Kata ka yung dorbar thaw aiñ, ym toh ka thaw ka wow u wan ki u ïa chong heh ki, tai ka wow u ïa klam heh ki, tai. Kata ka thaw toh ka thaw kyrpang, ka yung dorbar, ha ong ka yung dorbar ne nga ïa jan, waroh yong i sñiawthuh ki. Ym toh u jied ïa ki u wan ïa thap kti ïa ki haitai. Te kamte, kane ka khubor sha phi waroh ki nongjuwai. Kiwa u kylla thiah kylla dem noh phi, ha kane ka 27 tarik, u jied ïa kita ki nongthaw aiñ yong i. Wa u ïa sait neibhah ka ri wa ka jaitbru yong i. Neibhah kat ini u da dep da ïoh da jied i. Nga phi hi wa jied. Hynrei da man kata ka jingjied yong i wa bakla. Neibhah i la ong wa bakla na, da ïoh phi dei khmat yong phi. Katno tylli kata ka jingjia. Pait kam ki nonghikai. Ïaleh, ïakhih na i hok, neibhah ka hok yong ki, duk wa thiah surok. Katu ka jingjia wa dang dep jia dang ni nang ne ha Mukroh, jingchah siat ïap kitu ki para doh para snam yong i. Katu da kut kam tu eh. Hadien shi sngi ar sngi ïoh phi ïa wan kita ki political party shitai. Ki wow pynthame ïa ki paidbah, wow ong kamte kamni kamtu kamta, hynrei jan nga ïa tip lang ïa haduh ne. Ym ïoh ïa halor katu ka jingchah siat ïap yong kitu ki para doh para snam yong i. Haitai ha Mukroh. Kane ka dei ka jingrwai ka siew ri kaba nga rwai kyrpang na ka bynta jong phi ka khun Khasi. To ngin ym long ki ksan rympei ki rem dawa, hynrei da ka mynsiem ba shynrang ngin ïa mih ba ngin ïa tur shaphrang. Nga ïohsngew ka sur ba kyrkhaw ka ri ba ka khot ïa ki briew ba shynrang ka mynsiem ban mih ha madan la jingsur pyni ïa ka ba nang dei ban ïatur ki jingtriem ïa la ka ri. Mynsiem ban aiti khlem jingsheptieng khlem jingartatien, to ïeng mynta samla ka ri kawei ngin ïeng ngin ïasnoh kti ban beh lyphar ïa u mynder shisngi uba la jyrsi ha kane ka ri jong ngi. To lok kiba pynkhreh ka khun Khasi Khara, o la nongim tip la ka nong ne em ka thma la ka wait la ka stieh u khnam ha ka ryntieh la ma ka jinglaitluid ka ri Khasi Yingsieh la ka snam ka phlei nongim ym saw ei ngin ïeng eh ri wa lai tep la rympei. Ri Khasi ba ïeit jong nga hangta la pong la kha ïa nga ym don shuh kein ha pyrthei. Kumba ba ka ri ba ïeit i mei to kyndit bynriew na ma nga ma phi shynrang kynthei ngin ïa ïeng tylli ha madan thma ngin ïa leh tynge la ka snam ka mih ruh ngin ïa ïaleh. Hangno ngin shem ha sla pyrthei kumba ba ka ri ba la kyrkhu U Blei ka ri ba la snam ka ri ba la kha ko ri shi tyllup nga ïeit ïa pha ko mei ri lum ko mei ri rynsan. Hap hap ko ri nga la heh la san. Kynmaw para ri ba ki longshot jong ngi ki la ri la pynim ïa ka jaitbynriew Khasi lyngba ki ktien la jingtrei shitom jong ki, ki la lah ban pynneh la ka district ka ri ki trai ri jong ngi. Dei tang Khasi ngi don la ri jong ki khlawat ka ri. Wyclef, U Kiang bad Syiem Tirot ki ïeng rynsan ki im tei mot. Lyngba ka lad ka stri bad kru longshot jong ki, ki la lah pynsah nam ïa ka jaitbynriew Khasi. Ri Khasi ba ïeit jong nga, hangta ap seng la kha ïa nga, ym don shuh kein ha pyrthei. Kumba nga ko ri ba ïeit i mei, to kyndit bynriew na ma nga ma phi. Shynrang kynthei ngin ïeng tylli, haba dang thma ngin ïaleh tyngeh. Lada snam ka mi ruh ïa ïaleh. Ko ri Khasi, ko ri ki lyoh, ïa la ka jong ka hok ngi dei ban ïoh. Teng khun jubor da ka mei India, kmie khun don nam pat dei ma pha. Ha lum Khasi ïa nga la kha, ka ri ba la sumar da i mei i pa, ka ri ba ïeit jong ki longshuwa, ka dei ruh ka ri kaba ïeit jong nga, ka ri ba tuid ki um rupa, ka ri ba ïeit du ñi u ma, ki lum ki them, jyrngam bad jngoh, ryngkat bad ki pynthor kba, ki kshaid ba noh rynphom phom, ba dap tang da ki jingsawa, jaka jong trai ruh tang ha pha. Kumba Smit kum Shillong ne ha Sohra, bun jait bun tylli bun bah ki jaka, baroh ki nongwei ki wan jngoh ïa pha, hangno ngan shem ha sla pyrthei, kumba ha ko ri ba la theh sei da U Blei. Ri Khasi ba ïeit jong nga, hangta la pyn la kha ïa nga, ym don shuh kein ha pyrthei. Kumba ko ri ba ïeit i mei, to kyndit bynriew na ma nga ma phi. Shynrang kynthei ngin ïeng tylli, haba dang thma ngin ïaleh tyngeh. Lada snam ka mi ruh ngin ïaleh. Naduh sdang nyngkong nga phi da dep man ïa kiba shah pynbieit. Lada kyrwoh ïa une, man ka jingsngew jingdaw ïa ka jaitbru ka ïong nga ka ïong phi. Katkam ba da ïasoi ïa ka IOA, Instrument of Accession, wa ka Indian Dominion ha ka snem 1947. Naduh kata ka por nga phi to u ïoh ïa ka state kaba pura pynban da khyndiat ïa nga ïa phi cha ki District Council hi eh hapoh ïong ka sorkar Assam. Hadien ba da ïoh ïa ka jinglaitluid na ka sorkar phareng ha u snem 1947. Ha ka snem 1951, haba phiah ïa ka District Council hapoh ka jylla Assam, heitei por i leh dang man ïa ki kam ki district kaba ong tynne hapoh ka jylla Assam. Da duh noh ïa ka ïa ka Block 1, da duh noh ïa ka ïa ka Block 2. Heithaw ba em i hapoh United Khasi and Jaintia Hills, da khyndiat jubor ïa nga ïa phi chapoh United Cachar Mikir Hills, wa man ka Karbi Anglong katni. Shibun bah ki thaw da duh ïa ki. Da ki hajar hajar ki paralok parasnam ki ïong nga ki ïong phi da shah pynïap, da shah leh beiñ ha kiba bun jait bun rukom ha ki kti em bor ïong ka sorkar Assam. Sa ka rwan nga phi u shah pynbieit ïa ka khyndew ka shyiap duh ki bru ki paralok parasnam ki ïong nga ïong phi da mad ki jingjynjar ki jingsohsat, wam ïa dei batai lada khana shi sngi mynta lem dep. Haduh kine ki sngi wa nga phi shah pynbieit. Heipor wa ïoh ïa ka jylla Meghalaya ka ïong nga ka ïong phi ha u snem 1997. Ha u snem 1972. Bakla ong 1972. Heitei por la shah pynbieit biang. Ha ka jingsakhiat i to u ïoh ïa ka state kaba pura, kaba em u pud, kaba em u sam. Pynban da ïoh ïa ka kata ka sub state donhi kaba khlem u pud khlem u sam. Ha kawa ki paralok parasnam ïong i mad ki jingjynjar kam ong nangitu. Heithaw wa ïoh i i pyrtuit iwa pura hei ktien ïong i. Ki Mizo ïoh ki Mizoram, ki Naga ïoh ki Nagaland, ki Manipuri ïoh ki Manipur, ki Tripura ïoh ki Tripura, katwa nga phi wan dei Meghalaya. I pyrtuit iwa sien u dkhar Bengali. Ïa wa leh ïa ini u Sangma. Captain Williamson Sangma, u Chief Minister u nyngkong duh ïong ka jylla Meghalaya ka ïong nga ka ïong phi. Nga pyrshah ter ter. Neibhah nga bun wa ka ïit bha u lum ïa ki jingtip, ki jingtip kiwa ïoh. Katno em nga chem wa ba ïa ka ma ong wi wa. Ong u ïa nga, Sangma na te hep ha ka jaitbru yong i te wa sih bha. Ong u kamon na wa sih. Mai me tang ka i te lem tip ni mene. Sangma ka mut em ka sang em ka ma. La don daw sniew ei ei ruh em bad uno uno u riew shimet. Hynrei ngi pyrshah beit ïa ka sorkar MDA ba ngi la ngiah bad ngi la thait ban bam da u Phan Garo. Mynta ngi kwah ban bam noh da u Phan Sohlah. Ha. Namar ba ngi ïohi ha kane ngi dang shiphang ha jingshisha kane ka seng jong ngi ngi dang seng ha u snem 2021. Sniewbok ba kane ka sorkar MDA kam ïoh ïatyngkhuh shuh bad ngi ha naduh ba sdang. Wat lada ngi dang ïatyngkhuh tang ha ki khyndiat sngi ki khyndiat bnai, hynrei katto nga tharai kim lah shuh ban jubab ïa kaei kaba ngi la leh, ïa kaei kaba ngi kylli. Dei na kata ka daw ngi ngim kwah shuh ba kane ka juh hi ka sorkar kan dang synshar ha kane ka bri ka jong ngi. Ngi tip hi bad ngi ïohi hi ba kane ka sorkar MDA ka dei ka sorkar kaba shu pynkiew tang ïa kiba heh spah bad ka ñion noh ïa ki rit ki ria. Ka dei ka sorkar kaba ñiew shiliang. Hooid, ha jingshisha ngim kwah ban pynpaw ïa kane ka party NPP, hynrei ngim banse namar ba dei ma ka hi kaba form ïa kane ka MDA. Ngan pynkynmaw biang ïa phi sa shisien ha kaba ïadei bad kato ka first rally ne jong ngi hapoh Shillong, ba ngi ong kumne, ba ngi beiñ ïa ka sorkar MDA. Bad ym dei ruh tang ïa ka sorkar MDA, ngi ong kumne ba ka HITO ka mut ngi ïa ïeng beit tang kawei beit, ngim ju ïa khleh jaktung bad kano bad kano kano ka political party. Nga shait ong ha, nga ong ha kato nga la arsien nga la pynkynmaw, bad mynta ngan pynkynmaw biang ïa phi markhmat hangne ba lada yn synshar biang da kane ka NPP, ka MDA, ka HITO ruh kan synshar hapoh ka jylla ka jong ngi da namar ong synshar da ka kot dei, ka symbol jong ka ka dei ka kot. Ngi ruh ngin synshar da kaba ngi ngin ïai thoh shuh shuh ha kato ka kot haduh ba kin ym lah shuh ban pule ïa kato ka kot. Nangta lada ka UDP, ka UDP kan synshar hapoh ka Meghalaya da kaba pyntem ïa kato ka drum ha man la ki dong, ha man la ki jaka, ka HITO ruh kan tem da ka duitara. Nangta lada synshar da ka HSPDP mo, kaba dei u Sing, u Sing Shynrang uba kyrhuh, uba shu kyrhuh beit ha baroh shi Meghalaya lada kan synshar ma ka. Hynrei ka HITO ba dei kan pynmih da ka sing kynthei ha kaba kdup bad ai buiñ ïa baroh ki khun ki hajar jong u Bri u Hynñiewtrep. Nangta lada synshar da kane ka TMC, da kaba pyni ha ngi ki paidbah ba ha ka dur jong ka ka don ar tylli ki syntiew, shijur ki syntiew. Ngi ka HITO ba dei ngin ai um shuh shuh ïa utu u syntiew haduh ba un da phuh lai tylli ki syntiew. Nangta lada synshar ka BJP mo, ka BJP ka dei ka National Party. Lada synshar da ka BJP da kaba buh ba pyni ïa ngi da utu u lotus. Tang ba ka HITO ba dei kan synshar ha Meghalaya da kaba pyni da u syntiew kulat uba iwbih. Nangta lada u mombati, u mombati u synshar ha ka Meghalaya, ngi ruh kum ka HITO ngin synshar ïa ka Meghalaya da ka dong musa. Kata, nangta dang don em kumtu, dang don em kumtu ki party ha Congress. To ka Congress dei kawei ngan klet. Lada synshar ka Congress da kaba pyni ïa kato ka kti kamon jong ki kumne. Ka HITO ba dei ngin ïa pyni da ka kti kadiang kumne. Ngin ïa synshar ïa ka Bri Hynñiewtrep. Ka jingkylla ba ïoh ine ka sngi, katu ka sngi da sakhi da u Myntri ïa ka korbar ri u Amit Shah hapoh Garo Hills, ong u ka Meghalaya man ko ka state ka bamsap tam hapoh ri India. Kane ka jingkylla da wanrah da ka sorkar NPP hapoh kane ka sorkar MDA. Kane da ka jingkylla ïoh. Sa kawei ka jingkylla hangne ha Jowai, ong ki wanrah ïa ka smart town, hynrei kylla sa ka smart town. Kane da ka jingkylla ïoh kine ki san snem. Para doh para snam ba maya ïong ka Ri Lum Jaiñtia, khamtam kine kiba em ha sor Jowai, kiba sñiaw kine ki kor sawa. Ong ïa phi kane ka janmiet wa kynmaw, ka election 2023 man ka election ïong ka rai ka ïap ka im ka ri wa jaitbru bad khamtam ïong ka shnong Jowai ka maya. Lada bakla phi sa shisien, nga daw ong hadien election bang hi. Ym hok ïa bakla phi. Da jied ïa ki salesman, da jied ïa ki businessman, mem jied ïa ki statesman, ki nongthaw aiñ, kiwa em ka jingïoh jngai na bynta ka daw ba ïong ka ri wa ka jaitbru, ïa ki khon ki pyrsa ki ksu, ka dang heh ka dang san mynstep man kawi. Na ka por sha ka por, ïoh ïa wa ha kine ki san snem, ha kane ka shatri sorkar MDA, em shibun ki party hini. Hynrei ïa u suk u pait, man hapoh hini por election, ïa ka wang kti, ïa ka daw kti ki wi wi. I pop lep leh ki chirup. Poh hini ïa sait khot ki wi wi. Kane toh ka ïoh thabula ba ka UDP da beiñ ïa ka NPP, ka NPP da beiñ ïa ka UDP, hynrei kumno ki shadien. Da ïa ka daw kti ki, hynrei tai soo tylli ki pariang dong ka jiki. Kam kine chem i ki nongsynchar hapoh ka jylla ka ïong i. Nalor ka jingduh tulop ïong ka District Council, em ka notification ba mih dang katu ka sngi 13 tarik ïong une u bnai. Ha ka sngi last mo hini ka Monday wa napoh Finance Department ong ka kamni na insufficient budget for salaries. Kynmaw, lada wan biang ka sorkar MDA, lyngba kane ka tang heng sñiaw kba ïa ki nongkreh sorkar, ïa ki state government employee, wan naduh u bnai April phim ïoh tulop de phi, lada wan biang ka sorkar MDA. Lada tang kwah phi ïoh tulop, kynmaw, kylla thiah kylla dem, pyrkhat dimian ne. Namar ka order, ka notification da mih ko napoh ka Finance Department ïong ka sorkar Meghalaya, ïong ka budget da mih ko. Nite daw ong phi em ka jingma ko khro ko ïang ïang ïa phi. Ka ri ko jaitbru ïong i kata em ko hapoh na ngam na shapoh um. Mem to ïa hapoh ka um hardang hynrei da tyllep ka um i haduh shñiuh khlieh. Ho jied ki nongïalam, kita ki nongïasaid aiñ sha dorbar thaw aiñ. Ym to jied i dukat kita ko tip u shna surok, ko tip u wanrah skim footpath. Hynrei to kynmaw to tip i u jied ïa kita ki nongïalam kiwa ïoh wanrah ïa ki policy haitai ha dorbar thaw aiñ Meghalaya Legislative Assembly. Ha shisien ki snem da bakla i, da em shibun ki jingbakla. Phi da bakla, phi nga da bakla, hynrei ha kynmaw ha kane ka election ko katne ha ka 27 tarik ym hok ïa u bakla i. Lada bakla shisien kynmaw, lada bakla i sa shisien, nga ong ïa phi, dang bha u tih thlu shuwa. Bha u tih thlu shuwa. Lada bakla i ha kane ka 27 tarik. Ba ka man kata ong ïa phi, ka jylla Meghalaya kata da ngam ko shapoh 6 phut shapoh thlu da ngam ko. Tangwa kynmaw, lada ïing dap chynrang dap kynthai, u wanrah ïa kata ka jingmut jingpyrkhat pyrdan ïa i ko pynthymmai ïa u jied i. Kam kine kita ki nongïalam ko jied i. Da u ïa biang da u sai biang kane ka jylla ïong i u da ngam 6 phut, u sai biang da sha madan, ïa u phuh u phieng biang ko kam ki por kiwa synchar da kita ki nongthaw aiñ, ki nongïalam kiwa sakhiat kiwa shadien. Te buh re u him i por. Nga u toh hi u ri u klam, la ong bri thoh nai te ko da la boi dang saja wi thoh nga. Hane i klam ngam ïa u ri u klam. Te daw ïoh jingshai chuh chuh na u president dang ba ïong i. Te dei ni ki tinu kajak ong ïa phi kynmaw. Kane ka dei ka jingduwai ba nga thaw kyrpang na ka bynta ka Bri u Hynñiewtrep, bad na ka bynta ki 35 snem kiba la shu thap shu shukor ïa ngi u paidbah, bad la shu pynbeit pynthame ïa ngi u paidbah. Bad nga kwah pyntip sha phi ba kane ka dei ka sur jong u paidbah. Bad paidbah hangne mynta u don ïa ka nong. Sngap. Ngi u paidbah Bri ngi la ngiah ngi la kdang da ha kajuh ka por. Ka mynsiem mynsiem ruh ka la pang, haba ngi peit na ka jong ka ri ka ong la poi ha ryndang. Ba kano jong ngi samsat, kano jong ngi salang, 51 tylli ki snem ngim ïohi jingkylla. Tang ka thap ka lamler bad ka jingbam sap suda. Tang ban biang ka ba tyngka la dei la biang ha kata. Kam pyrkhat shuh ïa ka jaitbynriew bad ka la ui jong ka. Ba ngi peit jong la kiwei, asut ki la lade, ba ngi peit jong la lade, asut nang ïa sa ri namar ki nongïalam jong ngi ba bun ki dei suri ko fi lam ba ki san rymbei ki rem ba dei sa kan ïa ka kam pat slop kum ïa Mesia. La dei pynrem shuh ki, pynrem na shi syndon ha kane ka kynti namar ïa la ka ri. Phi la buh ka pot ba ïa ka jaitbynriew baroh kawei phi la shet na kot. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Meghalaya, the number one corrupt state in the country. It's a tragic headline and a disgrace to our territory. The central has provided all the schemes to the state, but when it reaches all these schemes become invincible. Well, I'm afraid the money goes straight to the banks. They having fun with it, they buying houses, buying lands. The back and get all that issue with your pee. This has yet to watch it, it's a more like who will shy a comedy. This has yet to got in the guy, he will be. The thing the water pot, some more kata ILP. Come on, talk now, and then they don't know you bang them boy, we let them boy, you come, you cast you, you rangli. Haba phai sha ki bagan, ka sorkar ka la leh kut. Ba bun na ki jaka, ka la dei la li la mut. Economy khmat, economy khmut. Ba ïa heh sa tang ka khlieh, ka bim ym don ka skor ka lut. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Ka HITO ka khlem mih ban impress, hynrei ka HITO ka mih ban express. Me ong kumno ïa ngi ba ngi dei ki jobless? Sngap. Lada ma ngi ngi dei ki jobless dei, ma me pat me dei uta u careless, u useless bad u hopeless. Te tip ïa kata. Bad te tip ïa kane ba ka HITO is one of the best. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Phi tymmen man ka san snem, ba ngi ngop man ka san snem. Em ngim dei shuh ki bieit, ba ngim dei ki sniang. Pyrthei ka la stad da bieit, bieit marwei khlem. Ha ka sorkar sur, ïa pha la tu la biang. Kane ka jingwan jong ka HITO. HITO shuwa ngan pynshai ïa phi khyndiat. Ka kyrteng ka nam kaba skhem bad kaba rymben bad kaba long kyrpang haduh katta, Hynñiewtrep ka ri bad ka jaitbynriew, integrated ka mut ngin tylli kawei, territorial ka mut ka hima, ka raid, ka elaka, ka dong, ka thaiñ, ka shnong. Ka organization ka dei ka kynhun. To ngan poi sha ka phang. Balei ngi la donkam ban jied ïa kita ki nongïalam? Um ki nonglilam, um kita ki dealers. Kaba nyngkong ngan kren shuwa ïa u pud u sam. Haba ïadei ïa kane ka mat kaba ngi kren ïa uta u pud u sam, kaba nyngkong eh kaba ngi dei ban dawa na sorkar, ka dei shuwa ba ngin ïa kren ïa ka joint cadre. Kane kata ka mat kaba nyngkong duh, khlem ka joint cadre um lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Kane ka MDA kaba don ha ka rong ser. To ïa shai paidbah ba phin ïa tip. Balei ba ngi donkam ïa kata ka joint cadre? Ban phiah noh jylla na ka lok jong na ka Assam bad ka Meghalaya ka long kumne. La 51 tylli ki snem ïa kata ka joint cadre ngan ïathuh ïa phi. Balei ba ngi donkam haduh mynta phi sa ïohi ne em ba ïa tyngkhuh phin da la ïathoh ïa kata ka IAS exam lane ïa kita ki nominate ban nominate da kitu ki MCS ïa ki IPS ruh ngan ïathuh ïa phi. Shuwa ba phin poi sha ka kyrdan IAS phin da la pass da kynmaw hap ban thoh exam sha ha ka kyntien Assamese. Tade 51 snem la ngi rakhe ïa kata ka jingdap snem jong ka jylla, hynrei ban thoh pat ïa kata ka exam hap ban thoh da ka kyntien Assamese. Dei halor kata ka nongrim ba ka HITO ka ïeng ka wan sha phi ban pynsngewthuh, ban sngewbha da phi jied, jied shuwa da kiba nang ban thaw aiñ, jied da kiba thaw aiñ, ym toh kiba thaw aiñ, ym toh kiba shna aiñ hata Secretariat. Waroh shi katne da dep phi u shna, da dep phi u phah, da kito kiba shna aiñ don hi, kiba pynheh aiñ don hi hapoh Secretariat, wei hapoh Assembly kumta. Da ba dep phi u bakla 5 snem, da dep phi u phah da u thlong. Ka ïa ka jingsakhiat wow klam, hap sakhiat, hap klam sakhiat. Ngan pynshai shuh shuh ïa phi haba dei bad kato kata ka jingkadar, khnang ba phin ïashai. Da la jia ka jingshah siat hangtei hapoh border, phi ïa beiñ ïa ki doh ki snam, ïa kito ki police ki jong ngi hi. Phi ong police ksew, ka police, ka bym lah shuh ban ïohsngew. Hynrei to da tip ba kito ki long kum uto u cowboy uba khlem kuli, lane u cowboy uba khlem suloi. Kaei ka kamram ka jong ngi u paidbah, ngi dei ban dawa, ngi dei ban phah da ki nongthaw aiñ. Khamtam ha kane ka joint cadre. Balei ba donkam kumta? Namar ba phi la ïohi hi ka jingjia ha Langpih 4 snem mynshuwa lane 5 snem, ngam da kynmaw than mo. Nga ka memory namar ba ïaid shi ïaid, kren shi kren ka duna na India. Te ha ka por ba jia kato, wan uto u heh pulit napoh Assam u wan Mushlia ha kato ka dong ka thaiñ. Ki don ki khun samla ki jong ngi kiba dei napoh ri Meghalaya, kiba dei ki police, ki mut ban ïakren lane ban pyni da ka bor, hynrei haba ki dang don kita ki senior napoh Assam, lane u DGP hangne u dei uba rit, hangtei u dei uba heh, ka mut ka senior bad ka junior. Lada utei u senior u wan u khne lut ïa kito ki suloi. Namar ba ngi dang don ha ka joint cadre. Haba peit ka nuksa Mizoram, Arunachal, da ki wan tur ki khar Assam, um salia ban siat. Hynrei u jong ngi ban siat te dang jngai. Ba te tiang shah siat kylla. Ban ïada ruh ym lah. Oh, ban siat lei te dang jngai. Dei halor kata kein kaba ngi ïakren ba kumno ba phin jied ïa kita ki nongïalam bad dawa noh ba ngin ïoh la ka jong ka joint cadre. Ynda la ïoh ka joint cadre, tharai kine ki para doh para snam ki jong ngi kiba don ki hynmen ki para, i mei lane i pa jong ki, da phi phah sha ki sha border ruh dang don shngaiñ kein. Lym kumta, lada phi phah pat ïa ki, te ka mut la hap shu ïa duwai beit. Ngin shu rah, ngin shu thang mombati beit. Riew shi kuli thang mombati, riew shi lathi rah la maïong. Dei halor kane ka nongrim ba ka HITO kam sngewmyntoi ban ïakren shuh. Lada ngin ïakren kum ha kane ka por ba ngin long kita ki opportunities lane ki riew shim kabu. Khnang namar ba ngin sngewthuh ba kaei ka hok kaba ngi ïeng, ngin ïeng beit, ngin ïakren beit markhmat marpyrshah ban ong beit ngi la dei ban pynrem noh ïa kane ka sorkar dohlap kaba ïalam da ka NPP lane kata ka sorkar ksuid ka Meghalaya Demonic Alliance. U kular u wan hapoh Wahiajer, u ong ngan wanrah ïa kane u Meghalaya. Wah, ngi u Meghalaya ngi la ïohi ka Jowai ka kylla kata ka Meghalaya kaba sma u tung haba kato ka por ka HITO ka wan ai jingkyrshan ïa kito ki rangbah shnong barim jong ka Ïawmusiang, hynrei phewse ka kum kito ki ingkhong shu long mat ka ïarah lem NPP mynta. La i poh jait kum kato ka jaitbynriew. Ngan kren beit mardoh. Phi pyndonkam bakla ïa ngi ha kato ka por ban ïadawa, ban wanrah, ban weng ïa uto u ñiut. Stupid. Mynta pat phi wanrah ïa kato ka lama NPP. Phi mut aïu? Ngi ngim dei ki lang kñia lei. Me ïa pyndom. Ngan ong tang kawei, wat nym tan tdong ïa u sing ïa u dait. Ngi kren, ngi hap ban kren. Phi pyndonkam, ngin dait beit. Namar ba ngi ïeit ïa ka khyndew ïa ka shyiap la jong, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Balei nga dang la kren, nga la kiew ka jingbitar ha khlieh, nga sngew kumban mih shñiuh. Namar ba ha kato ka 30 tarik, ha ka sngi burom jong u Woh Kiang Nangbah, uba la shah sdien phasi hangne hapoh Ïawmusiang, dap da ka ñiut. Wat la katta ruh ki dang ong ngi trei tang 3 snem, 2 snem ngi ïoh jah shano. Bishar ma phi, nga kwah ka jingjubab na phi ka dong thaiñ jong ka Jaiñtia, shano jah kita ki nongmihkhmat jong phi 2 snem. Ka mut sha phi u san u dei u lai mo. Nga la tip shai ha Jaiñtia u san ka mut u lai. Dang hiar. Ngi shaneng ngi ba kiew ngi kiew, phi dang hiar. Balei nga hap ban kren ïa kata, hynrei nga la i da ka khmat. Shisien ba phi la pynrem ïa kato ka sorkar ingkhong shyllang mat kaba die tad ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ym dei kein ban leit jliah biang sa shisien. Balei ngi wan ha kane ka dong ka thaiñ ka jong phi ban pynshai? Namar ba ngi la dep ban ong ïa ka sorkar ha kato ka por, wat ïa kine ki parti rong ser, kita ki seng runom, ngi la kren ïa ki da kaba shai, kaba ngi ong ïa ki lada phi kwah ba ngin ym kren pyrshah ïa phi kiba dei ki paradoh parasnam ïa ngi, ngi ong mih na kato ka nala kaba don ka jaboh, hynrei ba ki ïeit ïa ka spah, ki ïeit ïa ka phew, ki ïeit ïa ka skim. Te mynta ba phim ngeit te ngi ïa ki khun tam sneng te hap ban thap namar ban im ka pateng bad ban im ka ri bad ka jaitbynriew. Kata ka dei ka mat long kaba nyngkong, kaba ar sha kaba ngi la ïatyngkhuh namar ba da jia ei ei hapoh shnong poh thaw ngi ngi mih bad ngi long ruh kiba la kloi. Kumba phi la ïasngew man ka por sha ka por, ngi ha ka por ba ngi ïateh kular bad ka kynhun HITO, ngi ong ba ngi la pynkhreh ïa kata ka syndok, ngi im ka HITO man la uwei uwei u dkhot, ngi im, phi tip, kumba lashai ngim don shuh. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi im, kaba ngi skhem ban im ka pateng ka jong phi. Ym dei ban im tang ka pateng ka jong ngi. Man ba ïakhih ki seng bhalang, man ba don ka jingïasiat, u Conrad u shait khang internet ne em? Haba u khang internet, ïa u don jingmyntoi ne em? Halor kano ka nongrim pynshai? Ngan pynshai ïa phi. Baroh baroh phi ïa tip. U don ïa kato ka SS Netcom lane kato ka Anyline, ka company ka jong u kaban ai ïa kita ki wifi. Teng teng na ngi ngi sngew heh, lada khang internet ka sorkar nga don wifi. Hynrei kim tip, hangto ruh kyrwat shuh ka sang ka ma ma. Balei nga hap ban kren ïa kata? Kane dei tang ka buit tuh, ka buit sian jong kine. Namar ba phi la i shai hi. Ka don jingmut aïu ban khang internet te, balei? Ka dang, ka jingïakhih ka dang dei tang mynta se. Ka jingmih surok ka dang dei mynta se. Nga naduh 89, nga la dep kawang da u maw ïa u Shupai ha ka por ba ïakhih ha Malki te. Hato ka por kam don internet. Haduh 2008 la sdang ka internet ban mih, ngam pat ju i doh. Wan kane ka sorkar kaba mut ban pynduh ïa ka hok jong u paidbah, ban pynsngap jar ïa phi te. Kane ka dei kaba phi la ngat ha kane ka apot. Bad phi dang pynskhem shuh shuh. Ha ka por Covid, mih uwei u myntri. U la tip eh ba katno phi kynduh jingeh, u ong kumno ïa phi, bam da u jhur. Dei ne em? Khlem pisa ïoh sa u jhur. Kaba em? Kumba tang kawei ka liang pat nga sngew ïahap u ong. Nga sngew kawei long nga sngew ïahap ba u ong kumno. Ngi bieit, ki pynbieit man 5 snem. Phi ngop ruh man ka 5 snem. Namar ba ha ka sngi scrutiny dap ka Ïawmusiang. Ha por ba dap u ñiut, dap u ñiut, paidbah ym don. Ade. Kita ki riew ïeit ri nga la i bha. Pynrung ïa kata ka mynsiem ïeit ri. Khnang ba phin pynsngewthuh. At ka don ha por, kato ka por ba ngi ïakhih casino, ngan shu pynsngap ïa phi tad. Da sngewthuh phi nongpaidbah. Kane ka kynti ham beit de. Lada bakla phi sa kane ka kynti, ka mut phi toh ki nongthied thlu ïa ka pateng ka yong i, ïa ka pateng yong ki khon ki kti ki yong phi. Ka ïa kawa jia haitai hapoh Secretariat, phi heini dawa shi dawa phi ïoh ïoh kata ka thaw wow noh jhep lane kata ka jaka ban theh ïa uta u ñiut. Hynrei kaei kaba jia, kim pynlait por ban wad ïa kita ki lad ki lynti ba kumno ban pynwandur shisha ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa kata ka shnong ka jong ngi, ban pynkylla dur na ka smart town sha ka smart town. Hynrei ki wan pyngop ïa phi tang ha kane ka por. Phi tip, hapoh Secretariat mynta ka don kata ka jaka ban kylan met. Ka jaka kylan met ka mut ka gym, ban pynheh ksah pynheh doh. Ka Secretariat ngi buh ban shna ban ïa thaw aiñ ne ban ïa leit pynheh ksah ne? Un ïa pynheh ksah ïa no? U tieng mali ïa ngi. Ngi lei ki barit barit. Balei ba hap ban kren? Lada ki kwah dei ban shna da ki policy ki ban ïada. Peit ka nuksa kaei kaba jia mynta, phi ki khun samla, phi shah pyngop ne em, khamtam mynta hapoh ki hospital, hapoh ki office kiba pher bapher la thung contractual ïa phi. Tharai phi ïa mynjur ïa kata, la ïa thung ba la ong, ei, MLA candidate to se ïarap ïa nga, peit ni khun kumta, thep contractual. Ynda la dep thep ïa katu ka contractual pat, kaei kaba jia, la i kitu ki nonghikai ki shah kong tear gas, kine ki juh kiba ki la dep shah thep mynta, kiba ïoh tulop 9000, 18000, pynkhreh holok ba phin ïa ïoh ym tang da u tear gas, phin ïoh shen da u bom na kane ka sorkar. Ba phi la bieit. Balei phi bieit ïa katu ka kam kontrak? Haba ïa ka sanction post kaba lait mynta da ki phew hajar, da ki tai hajar tylli, um shym la thung te. Wat nym bieit ïa katu ka kam kontrak, hynrei bieit ïa kaei? Dawa ban shna da ka policy kein, khnang ban pynskhem ïa phi. Haba phi wad lok, phi wad ban ïaneh shi rta ne, ne ban shu enjoy ne? Ka kam kontrak ruh la long thik kum katu, ban shu enjoy tang shi samla. Kata ka dei ba phi pynskhem ba shuwa ba ine i shympriah kti jong phi phin thep sha utu u nongïalam, um ïa u nonglilam, pyrkhat kein. Wat nym pyrkhat tang shisien ar shisien, hynrei pyrkhat da ki spah sien. Lada donkam ban duwai ruh phi hap ban duwai. Kylli na U Blei Trai Kynrad ba hangno ngan thep, ba hangno kata ka lawei. Nga ngeit skhem namar ba ka kyntien ka ong ban un sa ïoh. Nga tharai phi sngewthuh bha ba kaei ba phi dei ban leh. Nangne ruh phin da la poi sha ïing, pynsngewthuh lem ïa kito kiba khwan myntoi, ngan ong beit direct ki khwan myntoi shimet kiba sngew ba nga la biang. Ban jin ma nga ruh ngan sngew ma nga nga la biang shimet. Ngam treh shuh ban kren ïa ka daw ba ka jong phi, na ka ba daw ba jong ki pateng. Nga nga wan na ka longïing kaba bit kaba biang. Ngam da donkam ïa ban trei ngan ïathuh ïa phi. Kmie ki pa jong ngi ki dei kiba biang. Hynrei nga pang te ka mynsiem. Wat tang ba dung u wan dait u pyrjong lane cha ong phi cha phi u mait. Mar du dait ka mait. Katno ki jut. Te man da dung shi dung ka ka jaitbru ba than da. Ma em hajan ba than da tip da shu loi mo. Ka jingduk kaba i ngi ïakren na ka por sha ka por ka la long kaba i ma ki ong ba ngi shim ram. Haba ngi shim ram ngim dei kin ban ïap thngan, ne phi ong kumno bad ba. 16 klur la dep shim ram. 43 klur la dep shim ram. Balei phi dang duk, balei phi dang thngan? Ki ong ïa phi, ngin da la long ma ngi kita ki nonglilam. Ngam ong re ki nongïalam, kito ki dei ki nonglilam. Ki ong ngin da la wan ha ka bor, ha, ki ong ki ai ma ki, ka hospital ki ai ma ki, ka surok ki ai ma ki. Hynrei kito ki lun, ki sngewthuh ba kylla. Balei nga ong kumta? Ngan pynshai sha phi to tip ïa la ka hok ka jong phi. Haba phi thied ka shini, u khaw, ka mluh, ka jaiñphong, lane ki kali, phi la dep siew khajna ne em? Phi siew khajna ne em? Batai ïa nga. Te haba phi la dep siew khajna, ka kamram ka jong ka sorkar ka dei ban leh aïu? Lada phi pang, ka sorkar ka dei ban ai ïa phi ki hospital kiba biang, ki dawai ki dashin kiba biang, kita ki equipment ki tiar kiba biang. Lada ki khun ki kti ki jong phi kin da la wan shane sha sla pyrthei, donkam da ka skul, ki college, ki university ban thep ïa ki, ban ai ka um bam um dih kaba biang, ka lynti ka syngkieng kaba biang. Hynrei kaei kaba jia hapoh Ri Lum Jaintia? Ka mih katei ka toll gate, surok siang phad siang, Langhat toll gate. Dei ne em? Phi ngat ha ka toll tax. Haba la thied kali, phi ngat ne em ka road tax? Phi la dep siew khajna ne em? Ynda la poi biang ha toll gate, hangta ruh la ngat tax. Are ka aiñ aïu kum kane paidbah? I kum ban im sha pyrthei la long pop te. Ka jingdung kane ka sorkar ka mut bad dien bad khmat. Mynta kane nga la i ba ki ong ba ynda la wan kita, ynda la wan kane, ynda la ïoh kita ki business kine kyntai, hynrei da kynmaw kine ki nongkyrshan radbah jong kito ki party kiba la dep die tad ïa ka jaitbynriew, ïa une u pud u sam. Balei mynne uto u samla ngi phah rwai khnang ban pynsngew, namar ba ngi tip ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei kaba sngewtynnat lyngba ki sur. Te ka daw ngi kwah ban pynsngew sha phi lyngba kane ka lad ba kumno phi dei ban jied ïa ki nongïalam, ym ïa ki nonglilam. Shai shuh shuh paidbah, mynta u General Secretary u la dep kren shaphang ïa kata ka Sixth Schedule, ngan dkhat khyndiat. Haba ïadei bad tyngkhuh bad kato ngan pynskhem shuh shuh ba mynta kito ki 12 ngut ki lun ki la dep ban pynkhreh ïa kata ka Uniform Civil Code, kaba mut kaba bthah na sorkar pdeng, ka mut kawei ka niam, kawei ka kyntien, kawei ka dustur. Hato haba ïa phi ïa nga la da pynheh pynsan ha kato ka niam ka rukom, ngin ïaleh kumno? Phi ong ki kmie ba ar ki dei ki blei ba ar. Te phi sngew kumno mynta, phi nud ban ïaleh pyrshah ïa ki kmie ba ar jong, ïa uta u blei ba ar jong phi? Te kumno ngin jied ïa kita ki nongïalam te shatei ba ngin phah shapoh Secretariat? Lada kim pynduh pyndam ïa kane ka Uniform Civil Code, bad lyngba ïa kane ka Uniform Civil Code lah ban pynduh noh ïa kata ka khyrnit ka bynriew, ïa kata ka Sixth Schedule. Ngan poi shuwa sha kato kaba baroh khoit ki shait ïakren naduh mynshuwa. Mano ba mynjur CAB? Batai paidbah. Mano ba pynmynjur ïa kata ka CAB te hapoh Lok Sabha? La don nangtei na kyndong bha ong ka para jong Conrad Kongkal Sangma kaba dei napoh ka NPP. Nongpynïap paidbah ruh dei hi, nongtuh pisa paidbah ruh dei hi. Te haba ka la leh katto, ka la shet shukor ïa phi, kumno phi dang ïa bieit, kumno phi dang ïa ngop te? Ka la mih ka jingïapynibor hapdeng ka sorkar bad ngi ki seng bhalang. Haba ki mih kine ki samla ki jong ngi lane kita ki seng bhalang, por ba jia hapoh Mukroh ki mih ban dawa ïa ka hok, ki rah ïa ka lama ïong, mih uto uwei u myntri u ong, ngi dang eit ri ma ngi ban ïa kine ki kynhun seng bhalang. Namar ba ki rah lama ïong kim tip. Ngan pynshai sha u, ka jingrah lama ïong ka mut ba ngi sngewsih bad ka dak ka jingpyrshah ïa ka sorkar kaba syllen kaba ki pynshong hangto. Kata ka dei ka kyrwoh ba ngi phah sha u. Bad u ong ruh u myntri uba khlieh duh lane uta u myntri rangbah jong kane ka jylla u ong kumno, ngin da la dawa ïa ka hok, u ong, ka HITO ka long job loss, ka long khynnah ka bym donkam donjam. Ngan shu ong ïa u, hynrei ka jobless lei nga ïa lade nga ba la tip la stad. Dei na jong IT department hangne ki bun ki jong ngi kiba la trei. Um dei ruh u bun nongdie jaiñ ruh don hi, nongdie doh ruh don hi. Ngi don lut, hynrei ngim kwah ban pyni. Ta ka daw ha kato ka por ngi pyni beit markhmat, ba ngi jubab ïa u markhmat. Ngi ong ïa u myntri, lada ngi dei ki jobless, me dei u useless, u careless bad u hopeless. Kaba mut ki khun samla ki duh jingkyrmen dei na me. Ka jingduh kam duh jam ki khun samla ruh dei ma me. Bad ba dei tad Ïa kato ka khyndew ka shyiap ruh dei ma me. Mynta ngan poi sha ka phang ïa kata ka bhah thungkam thungjam lane ka job reservation policy. To ïa tip shai ki paradoh parasnam kiba la nang kiba la stad. Te shuwa ban poi sha kane ka job reservation ruh nga kwah ban phah ka kyrwoh sha kito ki khun samla kiba la nang ba la stad, kiba la dep ban pule puthi, kiba la dei ruh ban ïoh ïa ka kam ka jam. Hynrei kiba plie, kaei kaba jia ïa ki mynta? Nga la i kaei kaba jia ïa ki. Ki shong ha ïing, ki heh nia tang ha social media, ki heh nia tang ha Facebook. Ki long kito ki tiger paper lane kita ki khla khlem bniah. Kane ka dei ka kynti ka jong phi ba phin mih sha madan. Ym dei shuh ban beiñ ban kynthoh tang na tyngkong ïing ka jong phi, hynrei mih pyni ïa ka jinglong shynrang, pyni bud ïa ka nuksa jong ka HITO, long ki riewshlur na bynta ka pateng ka jong phi, na bynta ban im ka dong ka thaiñ bad ka shnong ka thaw ka jong phi. To ngan poi noh mynta wut sha kane ka bhah thungkam thungjam. Haba ïadei bad kane ka bhah thungkam thungjam, hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka RTI lane ka Right to Information, ngi la lap ba ïa ka job reservation mynta naduh 1972 haduh mynta la amend san sien ïa ka resolution kaba dei tang ka office memorandum. Ïuh tdong bseiñ ïa paidbah. Mynta phi ïa sha ïong roster shi roster system. Ki kynnoh ïa uto u MLA barim jong ka KHNAM uba mynta uba don lang bad ka VPP. Hynrei kim tip pat kiba plie ba kato ka job reservation ka dei tang ka office memorandum, kaba mut ka dei tang ka kot sada. Ïa kato ym pat long aiñ. Ta ka daw ka HITO ka ïeng mynta kane ngi dawa bad ngi la thoh ruh sha ka sorkar bad lada kam leh ei ei ngim banse ngin ïakhun ha court khnang ba baroh khoit Khasi Jaiñtia bad Garo ngin ïoh beit kajuh, ngin pynduh syndon ïa kato kaba rim. Balei ngi ong ba ngim isih ïano ïano, hynrei ïa kaei ka bhah ka jong ngi wan nym wan khmih, namar ngi la dep ong ïa ka hok ngin khmih da ka bor. Dei ne em paidbah? Sa kane ngin ïa shah ïa ka hok naduh mynta. U dat dei Pnar u ong ïa hok u knieh dei bor. Mynjur ne em? Ïa kata ka job reservation. Balei nga ong ïa phi ba ki la pyndonkam bakla? Um dei u kmen uto u myntri, um dei kmen ki paralok jong ngi kiba na shatei kawei ka thaiñ ba ki ïakhun case ma ki, ki pyngngad ki pynbiej ïa ngi. Balei jong ngi hi te u long, ngi pynbiej man ka 5 snem, ngi ngop ruh man ka 5 snem. Khublei myntri ïa kaba kaei kaba phi kren, namar ba ki jong ngi shisha kim don kata ka jabieng. Balei nga ong ba kim don ka jabieng? Namar ki kmie ki kpa jong ngi ki tieng ban phah ïa ki khun, ban phah ïa la ka jong ka jingim, namar ba ngi dei ka jaitbynriew kaba ngi kwah ban im suk beit. Namar kane ka sorkar ruh ka la hikai ïa ngi ban long dalal sha surok. Mano ma mih ban long dalal, ym dei ba pynbor ka sorkar. Mih ki high level, mano ba leh, ym dei ka sorkar. Mano ba ïoh nong, ym dei ka sorkar. Ïoh nong ki riew shimet. Ïoh nong ki myntri 20,000 shi kali. Ïoh nong sa ki katto katne ki riew eit ri ruh 1,000, 2,000 shi kali. Ki nongtrei sorkar ruh ïoh lang, ym dei kin baroh, tang kiba pher rong, kiba don da ka rong. Kren beit da ba shai, phi mong phi dep, phi bam te. Haba la bam, ym lei lei, ngat. Namar ba ka HITO hi la hikai, haba ngi ïohi ka eit ngi ong ka eit, ngim ju ong shyiap. Ka la don ka jingpyrshang ban ong ïa ngi shim na ka spah ka phew, ka ong lem katei ba ka dei ka shyiap, ngi ong em phi ba. Wat pynbiej. Phim lah ban pynbiej. Wan ki phan karo nga em, phan karo te ym treh. Phi ai katba ai ruh, ngi da lei lei ngim treh, phi tdot. Bad ngin ym shah hi ruh ban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep tang na ka bynta jong no re jong no ban im ïa ki shimet. Ngi donkam ruh ban phah da ki nongïalam, namar ba nga sngew ba donkam ban phah da kita ki nongïalam ban thaw ïa kawei ka aiñ kaba kyrpang, khamtam ngi hapoh ka Khasi Jaiñtia ngi dei ki Christian majority state. Balei nga kren ïa kata, nga ïalade nga wan na ka longïing Khristan. U secretary u dei na ka longïing jong ka niam trei. Hynrei ngim, ha ka HITO ngim don, ngim peit than ïa ka niam. Hynrei kaei kaba la hikai ngi dei ban sngewburom. Namar ba ka HITO ka dei kaba ïeit Blei, ym dei kaba tieng Blei. Ta ka daw ngi sngew ba donkam ban phah da kine ki nongïalam ki nangne ban shna ïa kata kawei ka aiñ kaba nangne shakhmat ngin da la file ïa kata ka nomination ban leit mihkhmat sha kata ka dorbar thaw aiñ hangtei assembly, ngin ym donkam shuh ban smai la ha bneng la ha khyndew. Balei nga kren kumta, ngan ong ïa phi, ka HITO hi la seng ha ka nongrim ba ngim shah ban smai la ha bneng la ha khyndew, namar ba katkum ka u Mathaios lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 34, 35, 36, ka la kren shai. Dei halor kata ngi sngew ba ngin donkam kein ban phah kum ïa kita ki nongïalam. Bad ba ha khmat duh ba nga sngew ba ngin lait ban rah ïa kata ka lama ïong, ba ngin lait thang mombati, ba ngin lait ban dawa biang hangtei ha secretariat, ba ngin la dawa, ngin la wiar kum kita ki ksew ba bieit, ba ngim ju ïoh ïa kano ka jingdawa, hynrei ngi ïoh shuwa ïa ka jingdawa ban pynduh pyndam ïa ka casino. Kaba ha khmat hi kaba ngi sngew ïa ka joint cadre hi dei ban phiah noh khnang ba lada jia ei ei ruh phin ïoh shuwa ïa ka jingïada. Ngan ai ruh kane ka kyrwoh sha kito ki officer ki heh, ki IAS ki, ne ki IPS, ki doh ki snam ki lajong, to shim ïa kane ka kyrwoh ba jied shuwa ïa u nongïalam uban ïada ïa phi kein. Lada phim pat don ka wait ka stieh ban ïada ïa phi, wat nym ïaleh heh met shane namar ba ngi tip ïa phi dang don u shabuk ban kyrwit nadien. Ngi kwah ba phi phin dei kita ki doh ki jong ngi ba phin ïeng halor ka nongrim kaba biang. Namar ba phi la i, ngan beiñ biang shuh khyndiat. Don katto katne ki nonghikai ki jong ngi kiba ngi la ïa shim bynta ha kato ka jingshah thngan, ym dei, oh sorry, ka jingthiah surok ka jong ki, ka jingshah kong tear gas ka jong ki, ngi la ïai kynduh man la ka por sha ka por. Kaba nga sngewsih pat ba ngan ïohi biang ïa kito ki nonghikai ki jliah tdong ha kato ka lama jong ka NPP bad jong kito ki sorkar MDA. Balei phim pat thngan? Lada phim pat thngan, da kynmaw sa shisien phin wan ka HITO kan beh ïa phi. Phi ïeng ngin kynjat beit. Ym dei shuh tang da ka thad da ka kynjat shuh non. Namar ba phi leh khnang pleng, ym dei ba phi kwah ban pynkylla. Kum ma phi ki nonghikai, phi la dei ban sneng ban ong ïa ki ban khraw ba peit ba phi la bakla phi hiar sha thliew, wat nym hiar shuh. Haba ka jaitbynriew ka la hiar arsut, ngi ka kamram ka jong ngi, u paidbah nongshong shnong, ngi dei ban pynkiew ïa ka artet kein. Ne phi ong kumno paidbah? Ngim donkam shuh ba ngin pynhiar ïa ka jylla sha ka arsut, hynrei ka kamram ka jong ngi, ngi dei ban pynkiew artet. Phi la i hi ba ngi ong, ngi im ym ban kdew kti, hynrei ngi im ban kdew lynti da ki nongmuna babha. Ban im kata ka pateng bad ka ri bad ka jaitbynriew. Hynñiewtrep. Ngan shu pule ka report kaba na ka por sha ka por ba ki don kito ki die hard lane ki supporter jong ki MDA ki ong ba ngim pat pynsngew ïa ka jingleh bha kata ka sorkar MDA. To, ngan shu pynsngew. Kawei kaba ha khmat duh ka jingleh bha jong ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance lane kata ka sorkar ksuid, kaba nyngkong eh ka dei ka jingjah uta u khaw Shilak Byrni ba lap hapoh Assam. To paidbah ïa thap kti ïa ka jingleh bha jong ka sorkar MDA. Kaba ar ka dei ka jingkong tear gas ïa kito ki nonghikai kiba rah da u khulom um ba rah da u suloi. Hoi, kata ruh ngin thap kti. Kaba lai ka jingpynbor ïa ki nongshet ja, khamtam kito ki nongshet ja mid day meal, nga i ki bun bha na Jaintia. To ngin ai khublei biang ka sorkar Meghalaya kaba la leh ïa kane ka jingbha kaba ngi la sngewpdiang. Bad ka sorkar aïu kum kane, to paidbah? Shuwa ka 5 snem ngi ïohi ïa u surok. 4 snem ngi ïoh u surok Shongkulai. Ne phi ong kumno paidbah? Nga bakla ne? Da phi peit ki bypass, nga da la wan, nga da la leit shnong, nga shong da kumne kyndoi. Nga sngew da kit kait ruh sngew kato ka kait kan jem noh. Te phi la i hi mynta kane mih uwei u myntri jong ka kam pohïing jong ka ri India, u ong kumno? Ka Meghalaya, u khlem ong ka sorkar mo, u ong ka jylla Meghalaya ka dei kaba bamsap, kaba mut. Ine i Bah Baring TV ïa nga ruh i dei ba bamsap, nga ruh ba bamsap, phi ki shane baroh khoit kiba bamsap. Phi mynjur ne em? Dei hangto ka mih ka HITO ki ong, oh, phi lah kynnoh bamsap, namar ngi te ba dang khuid mo. Kine ngam tip, ngai lade te klin. Kine te ngam tip, ngam ïohi shadien. Dei halor kata ka nongrim ngi mih mynne, ngi phah kawei ka dorkhas sha u Myntri kam poh ïing da kaba ong, lada mem lah ban pynshai, lada mem lah ban phah ïa kata ka inquiry, ïa kata ka ED hangne ha jylla ban kem noh ïa kito ki nongbamsap, ki nongbampong jong ka jylla ka jong ngi, te ka mut ngim banse ïa me ruh, ngin ai da ka FIR. Kaba mut u hap ban siew bai mraiñ khmat ba u la kynnoh bamsap ïa ngi. Te nga ngeit skhem ruh ba kin ym nud hi re ban phah ïa kata ka CBI lane ka ED inquiry, namar ba ki la dep ïasylla ïa kata ka land settlement hapoh border. Khamtam ïa kito kiba shong ha border, to tip phi don ha ka tmier, namar ba ka jingsylla ka la don. Ban pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingkren, don uto uwei u myntri khleh bieit ba shu kren bieit beit man la ka por sha ka por. U ong kumno, ka Block 1 Block 2 ka hap shano, jubab paidbah. Khamtam u Chanda May uba don hangno. Uto u myntri u ong ngi hap, ka Block 1 Block 2 ka hap shano? Block 1 Block 2 ka hap sha Assam. MEGHALAYA kynnoh Assam, ai bakla spelling. I, kum kine pynjied biang kita ki nongïalam. Ka kamram ka jong phi, ka dong ka thaiñ jong ka Ri Lum Jaiñtia, da kynmaw wat nym jied shuh ïa kine ki ksuid. Lada phi dang jied biang ïa kine ki ksuid, ngan phai mynta kaei kaba jia hapoh East Jaintia Hills. Ka mih ne em ka HITO ha kato ka por ban dawa ban khang noh ïa kiti ki coke factory? Ka don ruh ka jingkyrshan na kato ka group jong ka ECC, hynrei phi shu don biang hapdeng na kito ruh kiba kyrshan ïa kato ka president jong ki coke factory kaba ïeng ruh na ka NPP. Kato ka tdem kam sahkut tang hynrei kan da lah wan pur shane, kaei kaban jia te? Hato ki nong Jaiñtia mynta, na u ñiut sa ka tdem, phi kwah sa kaei, sa ka bi bad u bom? Phin pat thngat. Kumno sngewbha phi paidbah, 5 snem bang ei. Te jubab man, rap khlot ka dik marei. Kumno 5 snem bang ei. Bang kren nong. Te dei to por nong pynkylla na kiti ki nongïalam. Lada sdei ata, lada sdei puri, lada ei tang 5 minit, ïa u jia ïa utu ata. Te uni, wa kini ko da dep katni kiti ko da rim. Ïa kat te da ingkhaw ki nong. Da to ka por, u kylla thi, u kylla dem noh i, u kylla noh u wah. Ïa u bam. Kini ko jied phi leh. Ïa ki ïa teng sang phi ka tu jyrwan jyrtu, ïa tu jyrwan man lai ko te. Phi tip phi re mo, kitu nu ki nongmylla ki ong phi te. Ïa ki ong ki nongmylla phi ko shu tulop. La dam phi shu phi jana nong kitu nil. Em re tang teka le. Phi shu wat sa dam. Ïa ki pynskhem jong ka riti synshar jong ka sorkar India da klam chia ko. Wa ile wa wan kani ka jingjied nongïalam shisien 5 snem, wa to ka bor to ijok, ka vote to ijok. Te ïoh phi ni da dep, jur wa teng Conrad, Kong Karl K Sangma, ïa ki dkhot ka HITO, ïang ïoh ha toll gate her la suiñ. Tang wa mylliñ duwan u, ka bor ïong paidbah, lada o shi vote, i leh shi vote. Mo, em mo ki na pyrdi ki ong phi u ïoh ar vote. Te leini shakhmat, ïong wa da e hi kata ka bor ïong ka synshar ïong ka ri India, kata ka freedom of speech, freedom of expression, man da ïoh MLA, da pra heh rupai. Lada o la o, i la i, kam te so man. Hawa, phi te wa jied, phi wa phah ïa ki u lai mylla ki. Ham kheiñ wa to ka aiñ hi, ym shah ka to ïa lai kam ni ru ru rew rew. Te la nang bakla, la nang leh khnang phi. Te kynmaw, i wa phi, ïa snoh kti lang de phi. I dei re, lei lei lei. Lada ïoh i, wa nen em hi wa noh jhep hi tai, wa men ïoh luti le. I le wanrah um noh biang ko jhep hi tu. Ïa khi. Wa to phi hi wa leh khnang, phi hi wa kwah, u bang biang sa 5 snem. Te nga ngeit skhem hi wa leh. Wa to u chia noh hi phi. Ham jied da ki nonglilam mo paidbah. Ham jied da kite ki dalal. Ïa khi u ong ïa phi, u pynchia sha cho, wa to ne ka sngi, to ka sngi ko wa khatduh, u pynkut noh ïa ka jingïalang, u jingpynchia paidbah. To, ïa ka aiñ, Ym toh ka aiñ, sorry. Ka resolution ïong u Mawïong da dep pass. Ka resolution ka aiñ forest da dep pass. Ka resolution ïong ka ILP da dep pass. Ka resolution u pynpsiah ïa kata ka kyntien Khasi da dep pass. Pass eh du pass ïa ka resolution, hynrei um kawi leh u ïa ruh pynman aiñ. Wat to ruh sngewbha lai tang mo. Ïa ki u ong to ruh sngewbha lai. Mat ïa ka bhah thungkam thungjam leh ym pu em pynkylla aiñ te. La 51 snem te mut phi kine u nang nin ne ka khynnah kynjat sla ïa u shna aiñ. Te to ruh da em kam u pynkylla da ki nongïalam. Ïa ki wa i ki khon khynroo ri wa jaitbru da em kam u mih sha madan. Neibhah ki hi wa pynbor te i wa da jong ong i na ka por sha ka por nga shi kren hi ruh. Na ka por nga ong kumne. Ba lada ïa phi ki para don ba thap shiliang, to shah da sa shiliang. Te hynrei da ki thap pat ïa ngi baroh arliang, ngi hap ban pynphai kylla ïa ki da kaba thap ïa ki ha ban da biang. Kane ka jingïalap rynsan pyrshah ban ïalap ïa ka MDA ruh dei kaba ngi thap ïa ki ha ban da biang ba kin kyllut syndon ka shkor, ba kin mih shñiuh syndon da kito kiba syllen ruh hangto. Ngi hap ban kren beit ïa ka hok ïa ka jingshisha. Lada ngim kren mynta lano ngin kren? Namar ngi hap ban leit bylla noh. Ngim don por shuh paidbah ba ngin ïarah ïa utu ka lama ïong. Ngim don por shuh ba ngin rah ban thang ïa utu u mombati. Dei halor kata ka nongrim ngi la sngew ba ngin kren, ba ngin pynshai ba man la kawei kawei ka thylli ïing ka dei ban tip ba ki khun samla sneng artat ïa ki kmie ki kpa lada ki bakla ban jied ïa u nongïalam. Teng teng ki ong, oh, la wan ai pisa te khun. Shim beit haba ai te. Lada phi pan kein kaba ma. Lada u ai shim beit, hynrei haba thep te wa ïa nga wat ïathuh, hynrei tip tang ma phi bad U Blei. Namar ka jingbakla ka jong phi kan sa pynsniew dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ynda la sniew dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew, phim don hok shuh ban kynnoh ïa kito ki nongïalam, phim don hok shuh ban kynnoh ïa ki seng bhalang, phim don hok shuh namar ïa phi la dep thied ha ka dor khlieh sniang kaba 5000, kaba 10,000, bad kaba heh tam tharai ka lah ban dei ïa kito ki leader kaba dei 50,000. Bad nga sngew ruh lada kato ka spah ka kor te sa leit buh ha ki mei tymmen ki pa tymmen jong phi kiba la leit nangne la sla pyrthei, lada phi ïoh ïa kato ka pisa leit buh ha lum jingtep, ngin peit kai kin wan shim ne em. Kaei kaba jia mynta? Pyrkhat hi paidbah. Ki ummat kthang ki jong ngi kim pat rkhiang. Ka jingshah kawang tear gas, ka jingshah pynïap kiba shong ha border. Hynrei napoh Ri Lum Jaintia mynta ruh phi dang sngap. Balei kumne? Na ka daw aïu? Balei phi hun ban sngap beit? Wat nym long kita ki nongshun ïa la jong ki khun ki kti ki jong phi. Nga la sngew, nga la itieng, nga la ima shisha. Namar ba ban ïa dawa ïa ka hok ngam ïohi ba phin leit dawa. Hynrei kaei ba phi dawa nga la ïohi ïa kato ka jingdawa ka jong phi ka dei ba phi leit long kito ki nongkhrong ha ka shisien, kane kata ka san sien. Dei ne em shisien san snem phi leit khrong em? Mynta ka kynti sngewbha jied da kito ki ban thaw aiñ, ym dei da kito ki ban wan sha ïing jong phi da la khlad briew ha ïing. Donkam da ki nongïalam ban thaw aiñ, ym dei da ki nongsam pliang, da ki nongsam khiew, da ki nongsam blanket. Ki sam ïa phi ki blanket, ong ïa ki ba ngim kwah ïa ki blanket, ngi kwah ïa u pud, u pud u sam uba skhem. Ka kam ka jam ïa ki khun ki jong ngi kaba biang, ki ban lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka kam rep kam riang. Kaei kaba ngi sngew mynta, kaei kaba jia khamtam phi shane sha thaiñ, bun ki thaiñ kiwa nang rep. Hawa rep hi naduh kine ki mar, kite ki jhur ki jhep, ka kamram yong ka sorkar, to u em u napoh u agriculture minister lyngba ka economics u pynïahap ïa kate ka dor ka mur kaba biang. Hynrei ka ïa ko jia hapoh assembly ini da dep da ïoh phi kylli da ka opposition kylli ko, ka ïa kate ka scientific method lane kata ka scientific method katkum ka juk kaba mynta ban rep ban riang ban hikai. Mih uto uwei u myntri uba ong ba ngam dei u scientist, phim dei u scientist. Kato ka pyni ba ngi ki paid nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ngi dang dei kiba duna ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Na kata ka daw ngi donkam ban jied noh ïa ki nongïalam. Ngan shu batai ïa phi, lada ngi ïoh ïa uta u agriculture minister uba biang, ïa une u mar uba die na ki nongrep kin thied ha ka dor 4 tyngka, bad ha ïew pat kin die ha ka dor 6 tyngka, khnang ba utei u nongrep un lah shuh shuh ban pynmih, khnang ba kitei ki nongdie ruh kin ym don shuh kita ki dalal, kita ki riew agri, kita ki businessman, ki middleman, kiba pher ba pher, khnang ba kan dei direct demand supply from hand to mouth kin ong. Kata ngi donkam kum ïa kita ki nongïalam. Te ha kane ka kynti nga kyrmen skhem ba kin sa ïa jied shisha kum ïa kita ki nongïalam. Te nga kyrmen ngan ai ruh kawei ka lad sha phi ba ngin ïathir lane ba ngin ïa kylli ban interact. Ba ïa lehse phi ong ngin jied nangno, ngin jied nangno, ngin leh kheiñ jam daw ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong phi. Lada phi thep vote ïa uto u under matric lane ïa uto bym shemphang bym tip ïa ka aiñ ka kanun, kaba mut ka dei ka jingtim ïa ki khun ki kti ki jong phi. Bad ngan ban biang sa shisien, lada phi bakla ban jied mo, ngan kren bad ba shai, ym tang ïa phi kiba shong hangne, hynrei ha jylla ka Meghalaya baroh, lada phi jied ïa u under matric u bym tip ïa ka aiñ ka kanun, bym tip ban thoh ïa ka application, ong noh ïa ki khun jong phi, khun, kito ki kot ki kti bret noh. Myntoi leh aïu, haba ïa ki khun phi la phi phah skul ban nang ban stad, dei ne em? Te kumno un da lah long u IAS u khun jong phi, long minister, kine ki under matric kin batai. Te phi la i kumba nga ong ïa phi mynta de, kin ïalam bakla beit. MEGHALAY te Assam te kam ka la bakla ba em. Te ngi dei ban pynshong nongrim kein kum kino kita ki nongïalam. Wat nym jied shuh ïa kita ki nonglilam. Namar ba phi bakla ha kane ka kynti, phi leh khnang ha ka kynti, te ka mut ma phi phim dei shuh kita kiba ïeit ri, hynrei phi la long kita ki mynder ri, ki bad phi la mynjur ruh ïa ka jingong uto u myntri ba phi don bynta bad kane ka sorkar ksuid. Balei nga ong ka sorkar ksuid? Ngam dei ba nga kren ma nga mo, ym dei ba kren ki paidbah, hynrei u ong uto u myntri em, ngim sngewpher ba ngin ïatrei lang bad ki ksuid. Ne nga bakla ne paidbah ba no? Te kumba ong nga ïa phi mynne, ngi lei ngi wan na ka longïing Khristan bad ngim ju mane ksuid hi ruh. Hynrei kitei ba ki mane ksuid, ïoh lehse ba ki kren ba bieit kumto, U Blei u sympat ba u Covid. Ka jingkren bieit teng teng ka wan ïalam sha ka jingjot. Ïa ïa. HITO ka ïing. HITO ka ïing. HITO ka ïing. Ka jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Khublei shibun, shi hajar nguh.